ki khun samlai ban long ka nuksa baba to ping pao saka pirthe ba phi long ki khunu blai what happening ki jing ben shui bun jai kum ki khun samla to yeng ba tu yai kum ki khun samla to long ka nam ma pha to kitya galing ko what happening ka khia what I la jing skill ba ba jing pa brai kin te abhi to jut ma pi Shaka pirthe ban pen bana kirting utrai wat ting wat kyu ban fla kirting utrai tolong ki samla baslur hata kamka bainong pin iyo inda jinglit lawa long samla kon long kanam baba wat pin tho briada ki ai ki jong ka per thei to yen to long nuk sa baba sha ki wei ba phi long